Ke jingklat no jong Dr. Didi Lapang ha ke janmi ka khadar terip nai luar arjar pusan kelalong ka kubor ka bla pensngongsi ikwa bon bat kham tam ya ka yeng ka sem uni rangba ubala ai ka jingshakri om tang ya ka jala nre ya ka yeng ka sem ru kumju ha ka khatlai terip nai luar arjar pusan lala ban sakhi ka jingwan tu ki nongmi khmat jong ki sengsan hima ba fer nalor ki baya jan bat u ki bala poi sha ka yeng sa jong ni rangba ka bodan la chumya ban pen pau ka jingsolem halo ka jingklat no jong u ha ka jikren bot khun jong Dr. Didi Lapang ba biar bla ha ba pen pau halo ka jidei jong u ba lau kpa ul ong bo umla ban klet ya ka Jinghikai ka bolo ain ha u nadu ka Jinglong ya sha ban tresitom ban long ki bas Sngewrit bat ban iet ya ka jong ka Jaidbynriew nalor kata ula pentip ru ba ka jinglet yam khadu kan long ka khasan trek noi lur aljar persen ka ban sedang na yengsa jungu ha ka por spo bijim stem nang tapat ka jingle burom khadu ka sarkar hamadan student pat hadien kani pat onsa shimti ga balang presiden jayau ban pendap ya ka jinglet yam ba khadu kat kum jinglet kren men mien pat ni to deputy chief minister tinggal bedlang mat lagi mat kali pat dengan sarkar ba service yang sedang cipu buje dalam mengelak kemudian di ekspor sampai ekspor pak di program dalam ni dah ada service kan di gubernur state government kemakin rakyat kemet seduk sah madan student field sah dia hantu kan riak ke conduct ke state funeral tu adu riak lu aduna adin tu aduna makan safety nak yang kabalang dia bahkan pedap-pedai ki adu ki balik ni yang boleh adu weeking belum kita keba nengkong kalau mai hikai ngi bandai ba Sngewrit pat ka hikai ngi kalau so di job datang di stop but you seneng you throwing but Shillong Mail strict ba te mujudan kata ba in ma ini dari jami dari hikai ngi dari Jingieid bat hikai ngi Jingisha bat kaju upor hikai ngi ba jadi banang di Sngewrit ba kebar kalau jadi menteri sistem bat ban iet ba ya la kaju ngajak Habatin, pej bahagi kashab plus F. ka plus f Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya